Kipat ba kejela kebladu no ila kibayet bathon kam tam e kitu balaklat na kejing pang COVID-19. Kilamat kejing sertok na ba kim yo Synduk ban thap ke Metiap ban ra kishnong ban pendep ya ke badangsa. Kani kejing ja kalapen kendet iki babon hagaba amsyam ladon ban poi perkhat. Ba kejing khang dam kan penjenjar sendan wat ban yo ik Synduk ban thap ya ki Metiap. Kipat ba kejela kebladu no ila kibayet bathon kam tam e kitu balaklat na kejing pang COVID-19. Kilamat kejing sertok Naba kimi Synduk ban thap ke Metiap ban ra kishnong ban pendep ya ke badangsa. Kani kejing ja kalapen kendet iki babon hagaba amsyam ladon ban poi perkhat bawat hap padeng jo kejing don kejing khang dam ban yo tedot iki Synduk Metiap. Halor kani kejing kerdo iki Synduk Metiap ka kanonu PCN kalale ya kendo iki Nongshna Synduk ke bapau kumat ka nong ba shlong bat kini iki Nongshna Synduk ya Buries ke lapen pau ba kejing bamla ban shna iki Synduk kadai namar ba kimi olat ban pli ki dukan niki Jakarta jongki bat wat haba kila pan jingbet niki bor penyak distrik ban pli ki dukan jongki ndrekim shemlayo jingbet ne wat tang ya ka Karpasru utrai jong ka Dorema Enterprise ubalari shela ulong badan ki cap bang la shufo ni ki majestor badwat ki bor shnong ha ka ba kli olat ban lech ki dukan ban shna iki Synduk ban ash ki Buries badan kam kerki ki Nongshna Synduk ki long bakat ka ba ki don ni ki Synduk iladap ban ai ki badan kam ndrei menta kim la asyu ban peteng ban shna ki Synduk namar bakim yo ik lentang ki prek ki handle ni ki jingbat Kilong baki kwa ban ai kejing syakri upat ba kam tam ka negapor babun kila khalat na kejing pang COVID-19 ndrei kim don lat na baki myo ban pli kidukan ne ban yo ikimar imata ke baki penon kam ha ka basna ki Synduk kini ki Nongshna Synduk ke lietho ba man la kesngi bon ki Buries kila phone ki bagi kwa ki Synduk ndrei wa lagi don gamen sia menera para Buries ndrei kim la ban le namar bakim don show ki Synduk ha kidukan jongki jingdon jong ni pandemic kan ka problem ka bangi amat mor khaj mata ngidan sibun ki jinge ki bangi ngiman kyunki entrepreneur bagi Nongshna Synduk hane amana ka experience ki binga dan la life hosan sem ni Nongshna Synduk ya Buries ni I provide service ki Buries hak snem baro uni war snem menta ngi amat jinge shisha kam tame kani ka banai ka momenta ka bawat menta kawai ki jinge ka bangi amat ning konge kade hagi raw materials ka bangi dan kam menteri kam kabari baga local purchase ka bangi juthit nangni no local market ka bangi yo ya kita ngiyo hi request da request ka bangi bu hi Buries bada ka jingrap ka bangi yo ban phone ya ki wa pet yang sarkar komi ba kharkarang ibre executive magistrate ngayo ban phone ngai krembat yang pen suthu ka problem ka bangang dan ila kloy ban rap yang yo man mi tadon kanu dukan ka bara fide kam ban Tiar yo ngin kren ngin phapli ki ban ai ki raw materials ngi bikin trekam ka to kan kita gilong local purchase ngila banyo ande kumbalong pade kum kading ka bangi trekam da kading habedi ba kading pade kadon gijing namar kading jung ka babun hi ka ban sapo is khasils babun ka wana west ba wana boy ti kai kini ki karkhana ki bedan sabar babun ki khang adus point ki khang ti ngi nakaliang jungi pade nakaliang dukan ngim sim expect ba ka problem kan wan kani so ngim la ba invest bun ngi kham invest bun ringi pen kre kat ke bingina salai pos san pot lagi Synduk ke bingina ban invest ke pa raw material ke bangi bu kata ande kini ki sngi kini ki teo bladem kadon shibun ke demand jungi Buries ki Buries babun bapli ki du ki bahing ki bahasam juki hakapor ke bakum gani ke baki ki mat ki jinge par ki la phai ba ki la khodinge te ngaingu pereru namtai ram asnong ngamdan jaka phai ngafun siram asnong ngafun bangki ram asnong namar kani ka hab jurisdiction jaka mukhar ngai ladi ngasa amupan kinong tre jangai kidom sa mopat kidom sa jiao kidom sa puslong kidom si jaka ki bejangai namar nga haladi menani mar Synduk Synduk sa janru hasing sa jan bangalut ke Synduk ngamdan Synduk sopan ai ki Buries ngala shu ngamban sing na phone sedang besko ngai number dam besko ngai number jem ki Buries kini ban phone bi ki banyo ya ka Synduk bakini ban tap ki bayi ki basam ki bayi beton joki ngal ai kan number joki burbut ngam phone sa stay namar ngamdan chu ngi ngai pen kre namar ka process ban snai ka Synduk ka simpor ani dan kam sisi ban penmi ka ka Synduk da ka bi trai armut ki khna kam de ka process ka ba suk ka kham ngi kata ka ritang ka wi ka design ki wi design ni simpor ban sna ndai ngele kat bala hani ka jaka hani ka jinglang jang ka pathai gumni pade ngele ban sna ka nu ka shortcut ka nu ka ba ngila ban le kham step kham kloy but on ai ka finishing ka ba biang ki Buries kat ka ngila ka pasti ka bangi dan tang ngele cái bonja là đó mình sa phimyo cái đieng phimyo cái ta ki handle bon snai cái ka Synduk la rapoi huput ka ba ngim don tiar ngim don tar ngim la le ngin haban khang ngin haban shong hai
Personally, I would prefer to sit at home na mga rit ukon. Hendrai pada hak jingnon kam jaga perthai pada company namar ngi trai ka kam beri service ban provide si kibri ban ai kibri ngi man sing yami ngi trai be ka kam. Tila dangi mio ki raw materials pada ka bu ngi be ngi trai la dangi dan ka tiar ngi trai dai. Entahlah men sajan ui klam yo ai arteli Synduk te men Wednesday ru kaja kawai ka Synduk ngi klam yo ban ai shoot mal ngi mla shoot man sna kala lot te men Saturday pada ngi konjo hi ngi pat yo ban le finishing ban le ai brio long tang bala yo ek Synduk pat te ngi dang dap kum ni be dang long be tang da ka dieng sudah kum ni long man sing hap pelat la pelat long kiru ki kwa be kum tu tang bala yo ek Synduk kan without finishing kum tu long ngila suy le an pelat kat pala kwa ban ai kan ka jingerap ka ba tam re ngidang epet nginya solve kuno ne problem ba ngidon menta te man kasingite kumta si khat sangot khan rungut hadu arphongut kidang phone ngi tabangim don banai marba nim don tiap si kata ni ke basna Synduk hi mentang la Shem sistem marba kitiar kita ru ngimi asu kumkil tang ki prek berkirong mo ngimi asu de mental asi arsengi ngi la khang ya kadukan ru namar ngindon ye isu di don hi katuk ningut ki niki beri ki bala phone yangi ki ba don kam Synduk di tur nginong kumno namar ba la phone ngi ngir ngim don tiar ngim ban se mo ban don ten la kumno marba skoe ru ka lockdown kumni tingin yakhi sai ngin yak sar sai Habok hiyo ne mi kalat bokin play bukan ne bokin yo kita ki pas bokin keleng bani ai ni Synduk. Ngim don nya kata ka lat kan namar ba ka sarkar phi kala khang bitadam tingin nya khi Synduk hawat tang ban mi na ying nasionong hasnong kim sa su ti kata kan ka kalong problem teng ka pasu ngim yo ti tang ban mi na ying ban nya lek wat kata ka pas ngim nut ban mi ten la noพี่มันเน้นมันที่สงิงหลายย่อยกระต่ายจิงเก็บปะดนกระจิงอูดบ่าเต็งยับสเต็งเม็ดยับขันได้ไปจีสปะบุจีเยาวัดสนุกปลอสกตามันตากระคังหลุดกาดูกันกันกระต่ายเต็งหลายรายมันนี่นึกว่ามันมีหลายไอกันซ็อกชันยา EDC ฉลองบัดกุมจูอีกิเวลู EDC บากินปิดติกนาบากินตุกีเฟอร์นิเจอร์ช็อปกีบัดดนหักเล่งจงกาจลาเมหลาจงนี้บาลาคมุนุคำตำกิบันอัตเทนยกินกี emergency cases บางยีเดบันไอแลนด์บากิน play ขนังบากิน ready ละปารุก็มอพียากาSyndukดากบันตานามาบาคำตำให้ฉลองก็มอพีกีบาวันกีบาปลีวันไอสุมาร์นักเล่งพี่องนาบอยพี่องนาจันเตียพี่องนาเวสคาซิลนักเล่งกีวันแต่งิมติบละปายากาจิงยับจงบริวฮักโนปอรูคลาดแต่นักดาวนี่ละเป็นติงนะนี่ละไอ้กับdirection CDC บาอินสงบหาบันเป็นติงนะบาคัตตุกันอินลีกิโตกิ furnitures กิบาจุสนายกินกิSyndukนักบันตากิบายับบากิเดบันพลีบากินลง 24/7 รูกินลงอาร์โซกันตาขนังบาลงบากุมอพีฮับดนกัมฮักนงปอร์บากิบาพลีกิบายิงกิบาเซมกินน้ำสักมาแล้วเนี่ยนุ่มสารุยกเม็ดฮับปอกา hospital กเลงจกาฉลองจุง As of now ngilai ikut jingmut mga bikna trai ngilai show meeting bangin trai kat bangina ka bor jingi ban trai ngilai kat bala ban ai bo we baru hani unum ya thli kin ai kum num nur kin ai be ka Synduk ki bat ngangit kata kan long ru mdi tai ngi nga kin turi ki be sna Synduk lam pakum ka por bukum ni kin la gila ban trai extra la trai la kanunu kam gila ban ta kanunu kriti gila ban ne kin le kata ban ai ka jingnot kam jingi pai ba ki jongi Kat banang mi gisngi ke jela kala saki babuan ki beriau ke layo ke jingpang COVID-19 bat ki balaklat no. Kani ke jingklat bon ngot ha ke sisngi kala bo pat iginong tray jong ka Shillong Municipal Board ha ke Jingeh bat kumjuru iginong tray jong ka tanat ka koi ka kya na babon ki bahing bahasem ni ki shnong ki thau kim tre ban ra ka met jong ki balaklat ban pendep ke le niam le rukom ka bakat do. Kani ke jing tiang ki bahayeng bat ki shnong ki thau ban ra ka Synduk Metiap ban tep kala penlong ya ka Shillong Municipal Board bat ke tanat ka koi ka kya ban le ka badan kam da ka balik Shem ka met bat ban ra shalum jing tep ban tep ikini ke balaklat no. Kini kinong tre sarkar kem Shem layo alat ban chong thad namar nadu dang step badu janmiet kila shubun kam ha ka bandit tep iki baklat na ka jingpang COVID-19 kila don ki kap ba kini kidei ki ba shulet bo tang yak Synduk Metiap iki thliu ki bala dep ban ki in rei la daja ba ka thliu ka rit
ihap banti penhe hi bat penher suki ya ka Synduk bat hadian kan niapat ken hap bantap khendau hi namar bon kem tre bantap khendau namar kejing syap tiang ya ke bet ya ka klam COVID-19 bat bon sien kem la hiru ban pendap ya kejing tap ya ki bayap hapo ka arbajen op haisngi kum bala bo por da ka sarkar jela Tiền rây tăng có cái isu ha cái đây bat kajing ia ban pendep ia ka Metiap. Nama don kiba ngam tip hang ne selong jingi balik ia siap ting. Hang sha sanong kendong nayap. Ke babon ni kalong ki simti ki borsnong borthau, simti ki bahi ngi basen. Bat nakakadaw ngi bu ru protokol kalong ba kiyap. Andi ki layap. Lada kiyap hostel ni hayin. Kemut ka team of expert pinwan. Dari day hayin kumno ban penkuj ban pensuba ban rap lene ban le bahai kamet kenang ba kanum dom kelikij lane la don hostel ru na kaleng ki hostel pro la le la benta te la shoot have Synduk la sil li Synduk te kamot hari sa ndai su ban don ti siap ting te ngi senong kundong kumangapi habayap ki basimti ki de borsnong borthau ki basimti kalong ki bahayeng ki basen bat ni penbiang ru ka PPE na kamta ban pendep ya ko to kamet ka badang sak hala ki jong ki Jakarta ka bang karpat ni kalong ba hang ne selong ru ndai ban ya ting hadu kata namar sisin bala bot renti ya ki protokol ngam i ban ong ban don Jingeh ban susania bek tang ha municipal bepliru kiro ki de ki brio kam de ka basuk ban ong magi susania bek tang haki Kani kejing ahagaban pendap ya kabasa jong kebayap na kejing pang COVID-19 kam shumla long tang ya kebasutap. Hendrai kalabu kejing ru wat ka kenhuan ka batang ya baklat ha ka electric crematorium ka badon ha jalupara. Presiden ke Greater Shillong Crematorium and Mortuary Society ulong ba kejing ka bakimat ka dei ka wei ka kor thang brio ba ka boarding ka lasnieu laslam. Bat ka don satang ka wei ka kor ka batrekam bat ka neru tang sulatang bonteli ki Metiap haban maramot manla kapor ya ka. Lada ja bagan ka koru kam tri kam shu kan bu ha gejing ban pendap gejing thang ki brio ke bala klat no kam tami ki tu bayap na gejing pang COVID-19. Ulong ba ka society kelapa da gejing tho ka sarkar halor kan ka benta. Hendrai kim shim layo e kanu kanu gejing rap kat hadu menta. Ke society kelamat ru igejing ha ka ban siu ya ka bai boarding namar bayakan ka jaka thang brio la penon kam bed baru asisngi de boarding kat bai ki brio ki belatang ki balaklat na kejing pang COVID-19 kim shimna shim wat tang shi tengkaru 2 घंटा से लग ही जाता है एक बॉडी में 2 से 2.5 कभी आपका ईवी भी आ जाता है 3 घंटा भी लगता है कोविड का अलग होता है और दूसरा बॉडी अलग होता है नहीं सेम टाइमिंग बोला क्रीमेटेरियम अलग अलग हो रहा है जो जनरल का अलग है और कोविड का अलग है नहीं आपका हाँ एक ही चल रहा है अभी एक ही चल रहा है मशीन आज तो अभी एक नॉर्मल तो एक आया था सुबह उसके बाद एक कोविड आया था और फिर कोविड और है बोला 2-3 तो अभी आएगा बोला अभी और कितना है 2-3 तो आएगा बोल रहा है So you see that when any COVID dead body comes, so we have to, after cremation of the COVID dead body, some as per SOP, that we have to enter that crematorium has to be sanitized, including outside, inside machineries. Then we'll put this normal dead body. So of course it is increasing day by day, but somehow we have to manage it. Please, through Government of India, we are appealing as early as possible to replace the machinery parts of the machineries. Main problem is not the cremation. Main problem is the machineries, because in 2007 it was installed. Nakalian ka sarkar kalong ba nakalian ka Urban Affairs Department nilai keren kalong ban pentikna bakatu ka wei badang don ba kade ban long smooth bakan trekam bat ka baar pada nilai keren maka society hak wedai bat katuka baar ban repair ban nakalian ka government ka ai ka jinganap ia kitu ka society ki baron ni ka crematorium kalong ba kin sngobha ban le makina rosdong mansna tenang ta ka government ka sa ai ki jingram ten rei ka don ki jing manta kalong bagi ong don tiar ka tiar ha bana pha na ba tinga kermen scam bana kaleng society ru kin sim khia yang ni ban nakalian ka sarkar nakalian ka department kan ai ki jingrap nak menta jongki kat ka ba idon kamal le